khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Fitorium, ka dukan ki tiar kilan met kaba bha tam ha ka dor kaba bit, ha Nongthymmai, Old Beat House, Shillong. Ka Mawryngkneng Block Congress Committee ha ka 20 tarik u Nailaber 2021 ka la mynjur ban pdiang ïa ka kyrteng jong u Bah Highlander Kharmalki ban long kum u kyrtong jong ka seng Congress ha ka by-election jong ka Mawryngkneng constituency kaban sa long shen. Kane ka jingmynjur jong ka Mawryngkneng Block Congress Committee ïa ka kyrteng jong u Bah Highlander ka la wan hadien ba ki nongïalam bad ki dkhot jong ka seng ki la ïashong pyrkhat sani bha ha ka jingïalang kaba la long ha Windermere Estate, Shillong, hadien ba ka ïing ka sem jong u Bah Charles Pyngrope ka la pynbna paidbah dang shen ba ym sei kyrtong satia ha kane ka kynti ban pynïakhun ïa ka election shiteng samoi kaban sa long ha Mawryngkneng constituency, ïa kaba ka Election Commission of India kam pat pynbna satia ïa ka tarik, wat hadien ba ka Secretariat jong ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla ka la dep ban phah ïa ka jingpyntip sha ka Election Commission halor ka jingkhlad noh ba dang shen jong u MLA ka Mawryngkneng constituency, u Bah David Nongrum. Mynshuwa ngi na sha Mawryngkneng ïoh pa candidate Congress re ba biang. Ïeng ba kamto kamne te ler her hano hano ro. Tang shu wan i ba doh nga tip nga ba ïathuh wi ro rong ba ong na o Celeste u la rung sha Congress. Te ong ïa nga na phei ba ïa ni a Congress, phi bru Congress te khili kynduh noh. Nga dang ïathuh kumte nga kylli ong ha la ïu khrah ka treikam jong ngi nga la li nga krian khana. Te i ba duh i ong ngan la kut jingmut ban ïaleh te ma phi ba da rurim te ïa kyrshan lem kan ïa trei lem don nga pat nang ban kren. Leit ngan wan te nga shu shaniah ïa phi namar phi dei uta u rurim da dum shuwa. Te nga ong to ngan leit kein. Te i ba duh haba i lum jingïalang shane ka lan shane. Im pyllait ïa nga ban leit sha ïing, nga sah ha ïing jong i hi. Sha kane ka sha lan Mawlong kane shisik Mawkynring ka tai ka Lungsiah ka tai ka Mawsharoh. Mynsngi mynsngi lei lecture. Ïa kren, i ba duh ïa nga kren katba phi lah ïa ka history Congress i ong. Nga kren da history Congress. Ong katne ka ri India jong i ka ïoh jinglaitluid mano. Dei ka Congress kaba bat, o man. U briew jong ngi na ri Khasi jong ngi i Bah Joy nga ong. U briew ka Congress hapdeng ka jingshong skul jong ngi ha ka por ba i dang pule MA. U Blei u long Joy i noh noh ïa ka pule jong ngi shim ïa ka san pyrthei. U Bah Joy u rah ïa i, U Blei u rah ïa i Bah Joy ban long u nongthaw aiñ hapoh ri India baroh kawei. I Bah Joy nga sngewkut ïa phi. Haba long ki seng nongtrei ïa Assembly i ong wat klet ïa ka Congress i ong. Kata ka ktien jong i kaba i kren i ong wat klet ha ka san pyrthei ïa ka Congress. Hapoh ri India dei tang ka Congress kaba bha tam. Kaba shim na ka saiñdur na ka ktien jong U Blei i ong, Mahatma Gandhi i ong. Wat klet ko para bangeit, i shim man ka por. Briew jong U Blei i Bah Joy. Kata ka neh ha ka mynsiem jong nga. Ngan ïathuh lyngkot ïa phi. Tharai ma phi kato sngi ba ïaleh i Bah Duh. Kat sha ba ïaleh ïa nga ali tu para jong nga ali te. Ngi phi, ngi kyrshan ïa u dkhar, kynnoh dkhar ba no ïa baroh. Hajan la shu dom ba kynnoh dkhar u. Ym tom ïa thong ngi kata te. Ïa thong ngi ona, ba ym kynnoh dkhar ngi ba duh ama. Pynrup dom ha dkhar ama. Dom na. Shipara te. Ama ïa thong ngi da ka ïing hai na to sa nam te. Te hangta kin di song shit ki nga ïa entei. Shu sniang. Ïa kren beiñ sha hai bro, ïa ba duh. Oh, he man ong ba nu. Pynrup ha man ong ba ïa, ïa, Kristin nu ïa kyrtiang. La ïa jing ïa leh ka tu por hak sngi ïa ñiew. Ba duh ïa nga wan dang ñiew ba jia sha ïing ban ïa pynlong jingduwai. Ïa i ki rong rong ba. I 6 baje na ïing la ïa mih ïa biak ïa ka. Ba ïa ba duh 6 baje ban pynlong jingduwai. Da pynlong jingduwai ïa thoh ïa ba duh ïa ong khmih. De mynta te. I ong nga ïoh khubor na shatai shane ha kato ka sngi thadbut ruh ki ïa sam pisa beit ha kano thadbut ter shu ai pisa beit man la u briew te. Ngam tikna shuh ka ban poi sha ka thong. Hangta ïa buh jingduwai ngi la ïa duwai nangta ynda ngi la dep ïa duwai nangta la dep ïa kren na ma ngar bru lia i ba duh i ong na phi baroh mynta wan ym leit shuh sha ka ñiew bud. Namar ba kat uta u briew la dep ai pisa la u briew man la ka shnong te ngam poi shuh sha ka thong te. Wat leit shong noh hangne ha ïing. Bad nga ruh ba duh lia ba ngi shu sih. Nangta ngi ïa rung ha kawei kamra. Nga ong ïa ita trei ïing, nga ong na plie sa ha ka kamra TV kaba don TV te ngan peit pynjah thait hi. Nga ba peit TV te plie kamra TV nga peit kai TV noh. Hangta ruh ma duh ïa peit TV artat hi, duwai artat hi. Ong ata ka thaw dur ma me ngi ïa duwai ruh na ka ktien jong U Blei hi. Ktien jong U Blei. Ki pla ki bym pynkylla. Phi thep ka mon ba jai, phi thep ha u symbol jong uta. Hynrei dang ïa u poi pla uta. Ha ka ktien jong U Blei kren hangta haba mon U Blei ban pynkup ïa ka bor. U briew u isih U Blei pat u pynjia. Bun hadien ki ïa pla ïa nyngkong ïa mut ïa thep uta uta. Por thep but ïa thep sha ka dur ka kti. Balei mano ka dang dei U Blei ba balei. Te ha kata ka por ynda la dep ïa ñiew. Ïoh ka phone ne ba duh ong la jop ong ita ina trei ïing. La jop hi. Ïa mih na ta thup ïa shad ma ïa ne ne. Ka ïa shad ïa kmen phi kata ka long. Te na ka liang jong ngi kum ka ïing ngi la rai ba lada ka Mawryngkneng Block Congress Committee ryngkat bad ka party hi baroh kawei da ki jied ïa uno uno ïa u riew rangbah ban kit kane ka kam kaba shiteng samoi. Ngi ruh kum ka ïing ngin ïa ai ka jingkyrshan kaba pura met bad mynsiem ban pynjop ïa i, ban pynjop ïa ka seng Congress. Khnang ba ki kam ba u Bah David u la trei ngin ïoh ban bteng haduh ka 2023. Hooid, ka jingkren jong i Bah Banshan kum president ruh i ong ba ka la dei ka kuli ba, dawai kuli ba kthang ban nguid. Te haba phi leit sha ki doktor mynno phi ju ïoh ki dawai kuli kaba thing. Tangba ngi kwah ïa ka ban jem em. Te ha kane ka kynti ngi kwah ban jop kein. Namar kata ïa ka party hi baroh kawei ki la jied. Mynshuwa ki ong te nong Mawryngkneng ïoh Bah Charles ba sngaid, ïoh u khun ba sngaid, mynta ïoh kham sngaid shuh shuh. Te ka jingjop ka la ap lypa. La don lypa. Bad ngan kular ïa phi ha khmat jong phi mynta baroh kawei ba ngan leit ha man la ki shnong. Ngan rung lut. Phi shu pyntip ïa nga tang ka por bad ka sngi. Bad ngan sa don lang hangta. Namar ngi na ka liang ka ïing ngim shym wan ha ka Mawsarongkham constituency na ka bynta ka jingmyntoi jong ngi shimet. Hynrei ban kular ïa ka jingtrei, ban shakri hok ïa u paidbah, bad ban pynbit ban pynbiang ïa ka kot, ban peit ïa ki kup shilling ki sem shilling. Namar kiba duk ba suk. Nga ngeit u David u la pyndep ïa ka kamra haduh ka sngi ba u khlad noh. Te mynta phi la long, phi la ong ba nga la long u kpa jong ka constituency. Nga la long, nga dei u kpa jong u MLA barim jong phi. Te mano ban tip? Lashai lada ngin jop ïa kane bad ngin jop ruh, nga lah ban long u kpa jong ka jylla ruh. Te ma kata. Ha mynta sngi baroh ki MLA jong ka Ri Khasi Jaiñtia ryngkat bad ki MDC ki la kwah ban don ryngkat bad ngi ha kane ka sngi mynta. Ine nga ong ap shuwa. Namar ki la phai khmat sha nga ba ngan long u nongïalam jong kane ka party jong ka jylla hi baroh kawei. Te lada phi kwah ba kan urlong kata ka jingthrang jong ki paidbah, pynjop ïa u riew rangbah uba don ka mynsiem ban trei na bynta ka imlang ka sahlang ka jong ngi. Te para nongkyrshan ba ïeit jong nga, kumba la ong Bah Bel, mynshuwa ki wan bud utai u dkhar u ïalam sha dkhar. Wei nongbuhrieh ing, Nongpuring ong, ngi ba ju poi sha Dkhar, ta kwah ban leit kai sdang. He? Te mynta pat ka pyrthei ka la kylla. Baroh ki kwah ban leit sha Dkhar. Na ka bynta ka jingsumar, na ka bynta ka jingpule, na ka bynta ka ban leit jngai pyrthei. Te mynta ruh i donkam u briew ban trei kane ka kam ba ïohi jngai, ba don ka jingshemphang, ba don ka mynsiem. Te na ka liang ka ïing mynta ngi shu ai tang ka jingkhublei. Ngim lah ban siew kylliang ïa ka jingleh ba ka jong phi. Naduh u snem 2002, 2003 haduh kane ka khyllipmat mynta. Hynrei na bynta kane ka kam te, ka ïing jong nga kan ïeng tylli ryngkat bad une u candidate jong ngi, Bah Highlander Kharmalki, ban pynjop ïa i bad ïa ka seng Congress na ka Mawryngkneng constituency. Te shuwa ba ngan kut, nga ju ïa ong mo, te ngi la pynkhreh kata ka jaka ka jynta to ïa bam kdang. Mynta ka sngi ngi la kheiñ mynnin bad u secretary jong ka block, ong eh 400 ngut. Imat kane ka jaka te ong bam kdang te mnu sure ba dong. Te nga la phah shet shuh shuh. Te sa shisien, wat la da ki ummat ki bat kiam. Kane ka kam ka absolute. Nga lade nga la ong. Ngan don ha syndah jong phi ban ngin poi sha kato. Khublei shihajar. Te nga ngeit skhem ba lyngba ka jingïalam jong ngi, kane ka party Congress kan nang ïoh bor, kan nang ïoh buit. Bad nga ngeit skhem ba ha kane ka jingïakhun jong kane ka election shiteng samoi, ngi lah ban bat palat ïa ki total vote, palat ïa ka 50%, ha kaba kumba i angnud ba ka constituency kaba dang sah ha ka East Khasi Hills na bynta Congress ka dei kane ka constituency jong ngi. Bad lada ngi ïoh ïa kata, to tip ba ka dei ka pat ka constituency ha kaba ka Congress ka dei kaba khlaiñ tam. Ha kaba ïadei pat bad Bah David, la arsien ngi la ïaleh pyrshah, hynrei naduh ba sdang ka election ngim ju don kano kano ka jingkynthoh iwei iwei. Bad ngi ïeit bha, bad haba ngi kynduh ha ki jaka ba ngi leh election, ngi sa ïakren ïakhana kumba ngi long shi paralok hi. Nga kynmaw ha ka por ba ngi don ka common platform, namar ba bun ki nongïaleh ki la tieng palat ïa ka party jong Bah David ha kato ka por ki ïaleh independent. Ka jingïabeiñ ka jingïakhoh ka long kaba palat haduh katta katta, haba ki la kdew kti ïa ka ïing ka sem. Bad ki la kren direct ïa u Bah Charles ba don ha ka ren ha ka party Congress, balei um wan hangne. Ha kata ka por nga sngew pat ba kane kam dei shuh ka rynsan election. Ka la dei ka rynsan ïabeiñ briew. Naduh kato ka sngi nga kynmaw ba ha por ba nga dei ba nga wan kren, nga ong, pat ju kren kumne. Ngi dei ban kren ïa ki issue election, kaei kaba ngi shah ban kren, ban pyni paidbah shakhmat. Ngim dei ban ktah madiang ïa kano kano ka ïing, ïa kano kano u briew. Hadien kata u Bah David u peit sha nga, u ïoh mynsiem, bad haba u kren u ïoh bor pat. Kumta ter ter. Jingïadei la dei na ka por sha ka por. Wat la ka long kaba pyrshah ruh. Hynrei ka election ka dei ka kam synshar. Haba ki la ju ïoh synshar, nga nga dei hi tang kaba long u paidbah kum ma phi. Nga shait leit office ban ïakren shaphang ki kam club, kam football, bad u ai beit ïa kaei kaba nga kren. Te une u rangbah uba la khlad noh, u leader ba ïeit jong phi, u nongïalam jong phi, u la don shibun ki kam kiba u la leh. Bad dei na kata ka daw ba phi ïeit ïa u kumne phi wan hangne. Nga la leit ha kumba 90% ki unit Congress. Bad haba nga leit nga ïohi ïa ka jingshitrhem, ïa ka jingskhem ki longkmie ki longkpa hangta. Bad kane ka pynshisha ïa nga ba kaei kaba phi ïatreikam ka dei kaba beit kaba ryntih. Lada kam dei kaba beit kaba ryntih, phin ym kiew ha ka vote, phin ym jop arsien. Te nga don bok shibun ha kawei ka liang ba nga ïadon ryngkat bad phi. Bad nga kular ruh ba lada phi pynpoi ïa nga sha ka thong, ki kam kiba sah jong u Bah David ngin ïatrei ryngkat ryngkat kumba u Bah David bad phi u la ïa pasiaw. Hynrei bad nga tang pat pasiaw. Tang kaei kaba u la pasiaw bad phi ngin leh beit kumta.